ka Ribhoy Synod College kabadan ha sites ning Ribhoy District kabala itu da ka nehu bat ka embos ka court admission na ka benta ki samla buli ki bakwa ban pendam ya ka 10+2 ha ka arts bat ka Bachelor of Arts ya ki jingte ba kambnya pila ban pun ha ki ni ki number pra hinyo pra nuat henriu kendai pra lani pra iwe la iwe kendai hinyo kendai san pra leishibun Kisamla rang ba jong mau hati constituency Ribhoy district kilap ha eka jimpre bena ban penlong eka jingye kundu ulang ha ka life way truk jemang arjarar pulai kata la syai ka singi naga benta ban litur syaka yingu MLA ka mau hati ba Charles Marngar ban kerpat yu ban ai eka jingkersian halor kan eka issue reservation policy kum tala khot la berlang ya baro kisamla pulai kisamla rang ba kirang ba shnong kilong kepalong kumi ka than mau hati ban ya poi syaka program ka ban lang halat ban le syai yingu MLA bat hadin kata on sakiu additional secretariat Shillong bani kendu yu ba ardan basayu moy kum ka jing aimen sem yu ber ka konhun jungu ke bedang penlong ka jing shat kan namar ka issue reservation policy jong ki samla ka chai benreu to akane kapor kum ki khun samla jong ka mahoti constituency ngiron ka jing sokhya ba la shai ka sngi aka life way trick jong braime arajar apply yi khot ben ngiwer fi baro yi pai ba jong ka mahoti constituency ba pin yawan ba pin yami renti ha kapor spo beje halat ying jong MLA jungi hanong jiri kabadai ke snong ke jungu bangin lek kerpan lek karpon yu ba ukraine AA na ka banca ban review no ya kaneka reservation policy hadin balang adep kendu ya MLA jungi ngin sa ilek lang ban lek ai mensim ya iba arden sati support additional secretariat de iso ban sim ikane kalan sepi ki pai ba nang snong jong kamah di konstitusi nadu kirang ba snong kiru khman kiru pai ba kilong kni kilong pa ki khun samla ba pin yami renti lang banai mensim na ka benta kane ke jing thmu ko ba jeng iba arden na ka benta kalawi jong ki khun samla jong kane kari ka si be ka jungi